Nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei bad nga ai khublei ïa phi Bah PS bad kumjuh ïa phi ki nongbishar kiba dei ban bishar halor kane ka debate kaba la buh kham lah kaba ïoh khun shibun lane khyndiat. Bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki nongïashim bynta lang ha kane ka debate bad kumjuh ruh ïa phi baroh kiba ïa peit ïa kane ka program halor kane ka bynta kaba kham lah kaba ïoh khun khyndiat lane kham lah kaba ïoh khun shibun. Bad ngan pynithuh ruh ïa lade, ka kyrteng ka jong nga ka dei Reality Syiem, nga shong nga sah hangne ha Marbaniang, Umsynjong. Te nga sngewthuh ba ka jingïoh khun shibun lane khyndiat ka dei ka jingai sngewbha U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Namar don kiba la ïoh briew dang 16 snem ta ruh ki khlem ïoh khun. Te don pat kiba ïoh briew ynda la dap 45 snem ta ruh ki dang ïoh khun. Te ka jingbun khun bad ka jingkhyndiat khun kam shong ha ka mon ka jong u briew, hynrei baroh ka shong ha ka mon ka jong U Blei. Hynrei namar ba ka pyrthei stad mynta, ki briew ki la lah ban pynduna ïa ki khun ki jong ki, hynrei kim lah pat ban pynbun. Te don pat kine kiba ïoh khun tang khyndiat namar ba ki don jingshitom, namar ba ki shu shim ïa i khun jong ki, namar ba ki don jingshitom ha ka met ka jong ki, kim lah ban kha hi ïa ki khun. Te U Blei u sngewthuh ïa kata. Wat nym sngewrem phi kiba don kum kata ka bynta. Lehse phi kwah ban ïoh khun shibun hynrei ka met jong phi kam long. Ka Baibl ruh ka ong, to pyni ïa ka daw te ngan pynksan ïa phi. Te namar kata U Blei ruh um ong ei ei ïa kita kiba don jingshitom ha ka met ka jong phi ba phi ïoh khun sa tang khyndiat namar ba ka met jong phi kam long. U Blei u tip kham bha. Te hynrei na ka bynta kiba koit kiba khiah, katba U Blei u ai, ngin pdiang keiñ ïa ki khun ki jong ngi kiban wan sha kane ka pyrthei. Tangba ngi hap ban kynmaw ruh ïa kane kawei. Lada phi sngewthuh ba phi dei ban pdiang ïa ka jingai sngewbha ka jong U Blei, wat nym pdiang tang ïa kita ki khun kiba U Blei u ai sngewbha, hynrei pdiang ruh ïa ka jinghikai ka jong U Blei katba kum ka ktien ka jong U Blei. Haba phi la pdiang ma phi, phi la hikai lem ïa ki khun ki jong phi. Ynda phi la kha ki khun, kam pher phi kha katno ngut ki khun, katno phew ngut ki khun, phi la ai ki khun ïa ka ktien ka jong U Blei naduh ba ki dang rit, phin ym jynjar keiñ hadien habud. Hynrei lada phi ong nga pdiang ïa ki khun, nga mat kha katno katno phew ngut ruh ym lei lei namar ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei. Katba ïa ka hukum ka jong U Blei pat phi buh shadien, phim lah ban pyndep ïa kata bad ïa ki khun ruh phim shym la hikai ha ka lynti kaba dei namar ïa lade haba phi khlem ïaid, te kumno phin hikai ïa ki khun ki jong phi? Te ka mut phi ïohi don bun ki briew ki mad jingeh bha lyngba ki khun. Don kiba dang 8 snem bapli ki la ïangop ha u drugs. Bad shibun ki jingjia kiba sniew kiba phi lah ban ïohi ha kane ka pyrthei kaba mynta, shibun ki kam sniew kiba jia namar balei? Namar ba lada ngi ki kmie ki kpa ngim shym la aiti shuwa ïa lade ha U Blei, te kumno ngi lah ban aiti ki khun ki jong ngi ha U Blei? Te shisien hi ba ngim aiti ki khun ki jong ngi ha U Blei, ka mut ka wan ka jingeh, ka wan ka jingïaleh. Te namar kata ngi dei ban pdiang keiñ ïa ka jingai sngewbha ka jong U Blei, hynrei ym dei keiñ tang ïa ki khun, hynrei ïa ka hukum ka jong U Blei ruh ngin pdiang, ngin hikai keiñ ïa ki khun ha ka lynti kaba dei. Te ka jingsuk kan wanrah keiñ ha ka ïing ka sem, ha ka imlang sahlang, ha ka ri bad ha ka jaitbynriew ruh. Wat nym khuslai ban ong, lada ngan kha khun shibun ngan ym lah ban pynbit pynbiang ïa ki khun ki jong nga. Hynrei ngan ong ïa phi, haba phi la shim ïa ka sienjam ban shim kurim noh, duwai lypa, pan ha U Blei namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, pan te yn sa ai. Te pan keiñ na U Blei ba U Blei un pyndap un pynbiang ïa phi, namar ha kti jong ngi lei ngim don ei ei ruh em. Baroh ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei. Te lada phi pan na U Blei, U Blei hi keiñ un pyndap ïa i khun iba shuwa ban long i khun jong phi, i la dei shuwa ki khun ki jong U Blei. Te U Blei u la aiti ïa la u jong u khun ba la kha marwei, hato un ym ai kata ka jingdonkam ïa ki khun ki jong phi ba phin bsa phin pjah, phin pynnang phin pynstad ïa ki? Un ai keiñ ïa ka jingdonkam ka jong phi, ka jingdonkam ki khun ki jong phi, ba phin ïoh ba phin buh skul ïa ki. Ba ym dei ynda i khun i la dap 10 snem, 12 snem, 15 snem, phin leit phah sait tiar noh ha ïing ki briew. Em. Lada phi shakri ïa U Blei ha kata ka rukom, ngan ong ïa phi, i khun jong phi in ym wan thylli, hynrei in wanrah ryngkat ka jingkyrkhu kaba U Blei hi un sa kyrkhu ha ka jingim ki kmie ki kpa ki jong ita i khyllung. Ka kynthei kaba stad lada ka nang ban burom ïa la u jong u tnga. Namar ba ka nang ban ïeit ïa U Blei, ka nang ruh ban burom ïa la u jong u kurim. Ngan ong ïa phi, na ka bynta jong phi ka kynthei kaba stad, U Blei un kyrkhu ïa u tnga jong phi bad un lah ban pynbiang pynbeit ïa phi bad ïa ki khun ki kti. Namar kata phim donkam ma phi ban khuslai, ban bsa ban pjah ïa ki khun ki jong phi. Hynrei U Blei keiñ un bsa. Namar balei? Ba phi shakri ïa U Blei te. U Blei keiñ un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad ngim lah ruh ban ong ba ka jingbun khun ka dei ka jingkwah brai jong ka doh. Hooid, nga dei ka briew kaba la shong marwei la palat phew snem, hynrei ngam sngew sarong ba nga long kumta. Bad ba ngan ibeiñ pat ïa kiwei kiba bun khun namar ba ki don u kurim. Em, ngam lah ban pynrem ïa kata namar ka shongkha ka shongman, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei, ka dei ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei. Lada phi ong ba ka dei ka jingkwah brai, ka mut ka dei ba la don u tnga ha ïing dang leit wad tnga shabar. La don ka tnga ha ïing dang leit wad tnga, kata keiñ ka dei ka jingkwah brai. Hynrei lada ha ka jingïadei shi tnga phi ïoh ki khun shibun, kata kam long kaba bakla da lei lei ruh em. Ngim lah ba ngin pynbakla ban ong ba ka dei ka jingkwah brai ba la bun khun. Ka dei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih, ka shu long hi, ym dei re ba ki briew ki leh hi, hynrei U Blei hi. Hynrei ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei hi, kaba ka dei ka shongkha ka shongman, kaba khuid, kaba don burom, kaba kam long kaei kaei kaba bakla. Te don ruh kiba pyrkhat ba lehse lada ngi ïoh khun shibun, da pang da shitom, ngim ïoh ban phah ha ki jingsumar kiba kham biang. Hynrei ngan ong ïa phi ki nongsumar, ki dei tang kata ka dak kaba paw shabar, kaba U Blei u la ai ka jingstad. Hynrei ka jingpynkhiah ka dei beit kaba wan na bneng. Teng teng ngi don khun tang iwei ruh. Haba ki khun ki ïoh ka jingpang kaba shyrkhei, U Blei u shim noh wat ïa ita iwei. Te phin ong ba haba wan ka jingpang ka jingshitom, namar ba ngim don ïa ka spah ka phew, i khun jong ngi i leit noh na kane ka pyrthei. Em, kam dei kumta. Te hynrei lada pang ne, lada shitom ne, ngin shu buh ha khmat jong U Blei, namar kum ki briew ngim lah lait hi na ka jingpang na ka jingshitom. Ngim lah ban kop ba, oh, namar ba nga te nga dei ka briew kaba shakri bha ïa U Blei, ngan ym pang ngan ym shitom shuh. Ngam lah ban kop ïa kata ruh. Namar ka jingpang ka wan hi ha u briew, hynrei ngin shu ïathuh sha U Blei keiñ ïa kita ki jingdonkam ki jong ngi, bad U Blei hi keiñ un sa plie ka lad ka lynti ïa ngi ba ngin ïoh pat ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Bad lada ngim ïoh shuh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka met ruh, hynrei ha ka mynsiem te ngi dei ban ïoh keiñ ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah. Te namar ba sheptieng palat, ïoh pang ïoh shitom, ngin ïoh khun noh tang khyndiat. Te ka long kaba bakla ba ngin ïaleh ba stad hi ïa ka jingbuh beit ka jingbuh ryntih ka jong U Blei. Long katba long, jia katba jia, ngi la shakri U Trai, ngi la hikai ki khun ha ka lynti kaba dei. Lada wan ka jingpang ka jingshitom, ngim ïoh ba ngin sumar bha, te ngin leh kumno haba ngim ïoh te kata ka lad? Te hynrei ngin shu pdiang beit ba ngin pdiang sngewbha ïa ka jingai sngewbha ka jong U Blei, tang ba halor ba phi la hikai bha ïa ka ktien ka jong U Blei, hikai ruh naduh ba ki dang rit ba kin sngap ïa ka jingrwai ïaroh ïa U Trai, ba kin nang mynduwai bad kumta ter ter. Ym don por ban ïakren shaphang kita kiei kiei hangne, hynrei nga shu ai jingmut ïa phi ki longkmie ki longkpa ba hikai ïa ki khun ba kin pule Baibl, kin rwai ka jingrwai U Trai, kin long ki nongduwai naduh ba ki dang rit, kumba ka Hana ka la leh ïa u Samuel, bad phi ïohi ka la long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Te ai ngi ruh ki kmie ki kpa ngin pdiang sngewbha ïa ka jingai ka jong U Blei, bad ngin wanrah ki khun ki ban pynlong kita ki khlur jong ka ri ha kane ka jaitbynriew ka jong. Bad ka jingïabun shipara ka long kaba myntoi shibun. Namar nga kynmaw haba i mei jong ngi i pang, te mynsngi la ap da iwei, mynmiet la ap da iwei, bad sha ïing la don ki nongshet ki nongtiew. Te haba ïa pang ïa shitom ruh ïa ïoh ban ïa synrop lang marmar khyndiat ïa kata ka jingdonkam namar ba ïa bun. Te wat ha ka por ba dang khynnah ruh U Blei u pyndap hi kata ka jingdonkam. Wat la i mei jong ngi i dei tang ka riew kynthei, hynrei la katta ruh um don na pdeng jong ngi kita kiba ngim ïoh ba ngin pule. Hynrei baroh hi i mei i la buh skul ïa ngi bad ngi ïoh hi ban ïa pule. Wat lada ngim ïa pass bha haduh katta katta ruh, hynrei ka dei ma ngi hi ba ngi jaituh ba ngin pule. Hynrei kum ka riew kynthei i la pynnang pynstad hi ïa ngi ba ngi long kumne kumba ngi long. Te ka jingbun khun ka myntoi shibun bha. Te hynrei ka shong pat ha ka mon ka jong U Blei. Lada U Blei um ai ruh ngin leh kumno, ngin khñium noh? Em, ngim donkam ba ngin khñium. Lane ngin ibeiñ noh ïa kita ki bym don khun don kti? Em, ngim lah ban leh kumta. Te tang kine ki kyntien kiba lyngkot. Khublei shibun.